Khat wengot kirunar ki bakin thop ki nong trai ke MEECL ki la sha kem ki pulit jong ke East Jantia Hills District halor ka jing suba don kti ban thang ye ka yeng ha ka shnong rambai ka khubor pulit ka ya tho ba ha ka pratrik unail ber arajar arpulai ha ka por khat weiduna ka don ke jingjia sha thang yeng ha ka shnong rambai ha rambai ya pensing ha ka ba ki runar ki la thang ye ka yeng la ya tho bagani ka yeng ka dei jong wa he shnong barim ka rambai hagane ke jingjia ki pai ba nong song snong ki la yo bat ya weu breu ya ubala tip kerteng kumu deishim o lamurong arpo reus nem karta na rembai senrang sakhan haga por ba ula thang ye gane ka yeng kat ba ki parlok jong u ki la yo ban phet kran namar ka jingdom Shushu wei pat yo ubala tip kerteng kumu hei salon de khar ubatrei ha MEECL control room ubasuba don kti banya selalang ha gane ka kam ki pulit kila kem yu hadin baula sya keno baudon kti ban pelit ya ka boarding shwa ban thang ya gani ka ye ki pulit ha bato kit shushu ya gani ka jingjia kila lam baka don ka jingya sela jang ka kinhon ki runar hado bala penmi ya gani ka khubor ki dan hado khat wengut ki bre ki bala sya kem na lor u hei salon de khar u bala life life snem karta ki pulit kila yo kamru ya arngut ki wei pat ki nong trai ke MEECL ki bakin thup ya u Elias Wanyang Southpost nem karta u bana ka snong maukerwan bat u Richard lang bare life waste nem karta na khimus nyang joai lakin no abagini nong trai MEECL ki dei ki bayarap ki runar ban pelip ya ka boarding harambai kiwai de kibala syakem kidei u backstar dekhar lai pu ars nem karta u cherish me dekhar ar pu lies nem karta e borlang nong tru lai pu sans nem emerson dekhar ar pu sans nem roy lang dekhar lai pu hundreus nem henry shangpung lai pu ars nem bat u thenda lingdo lai pu hundreus nem baro kine kidei ne kashnong rembai senrang sakhai